ban khang lat na ka jingwan di kyiad beain hapo ka Shnong ka thau bat kham tam menta badang penkre ban pediang ye usnem thamai ban num thut ka lek men snem thamai ka seng Longkmie ka Shnong Umshaproh bat VDP henin ka mit sngi balang da ka jingbudin keleyo ban kem yo weu nong di kyiad beain ubaju di kyiad beain ha Shnong ha thau da ka ba ula penkhen ye ki kendon Shnong balamana ban di kyiad hapo ka Shnong kani ka jingyo kem bat kurup ya ka te ka kyiad ru ka dei hadin ba ki seng Longkmie rengkat ki VDP ka Shnong kila jupe ngor na kapor sa kapor ya wei urang ba ubajumlien ban di kyiad tu ha Shnong bat ha ka jingbudin layo ban kem no ya u rengkat ka kyiad ka ba ula di beain hapo ka Shnong une urang ba balayo kem da keseng Longkmie bat ka VDP ude ubla tip kerteng kum u kershan dingwel nongram bat na ute urang ba layo ban kurum da ki paulitar ka kyiad persi ka ba ula wande beain hapo ka Shnong Umshaproh na kaliang keseng Longkmie bat ka VDP ka Shnong Umshaproh hadin ba layo kem ya uni urang ba bat yo kurup ya ketiga kyiad kilalej ban IT no ya uni urang ba syaki pulit jong ka khap mara PIC naka benta bakin la ban le kat kum ki kindon ain naka liang jong ka kong Felinda Dorphang president ka seng Longkmie kaladang mana ting bakin dang penlong ya ka jingpe ngor ban budden ya ki wei ki badikiat beain bat la dalam kinom ma bat kin kem bat IT be shaki bor ka ain bat khamtam menta la perking bha hasnong banummi ka huriura ha ka jingra ke ban pdyang burom ya usnem bathamai or da ka jingi trilang jong ki seng Longkmie jong ka Shnong Umshaproh te haka ar phok ndai tarik jong ubnai bakat ar jar ar phuei ngila yo kem ya kani ka kyiad hapo jong kani ka ying jong i kershan nongrang te hoot ngak song kumen shiket dei na benta jong kani ka kyiad ngia trei kum ki seng Longkmie kum ju isketeri rang ba Shnong ye don lang hangne ngila yo ban kurup ha kani ka mit ar phok ndai tarik ya ki kyiad kum ba lai phu ar kilon te ni airu ko jing tentu yu pi ba beli pi kwa kum benle kum gine ki jaj kam ngi da kaliang ki seng Longkmie ngila jaj sai treiman ko por ban pen i ban sneng ban kraw pi namar kane ka kyiad kalong ka basniu pi penjot ya ka ying ka sem ka jong pi penjot ru iki kun ki ti ki jong pi te ya ka Shnong ka thau ru kum ju pe jaka bangin wana ka jing bela ngin lech ying sha sem bangin yo ban pej iki kam hapo yeng po sem jungi menmit menyong bangi lawan ka jing trei ten rengi wan ni hap wan kurup ya kane ka kam ka basniu te ni airu ka jing tentu da ka kaliang jong ka seng Longkmie Umshaproh kumno pin rai hakane ka por ya kine ki kam ki jing le jong pi ke ka kam ba pidi kine ki kya te tang ka tahi ngamdon kantin sibun tengah su ai tang ka jing kublai ya ki seng Longkmie jong ka Shnong Umshaproh tang kita hi blai sibun seng Longkmie Umshaproh nong lemet